यहाँ पे औरतें जो बच्चों को बंदर की तरह पीछे चिपकाए रखती हैं ऐसे। अरे वो, ये देखो बंदर के जैसे चिपका के कैसे लेके आई हैं। यहाँ पे औरतें जो बच्चों को बंदर की तरह पीछे चिपकाए रखती हैं ऐसे। अरे वो, ये देखो बंदर के जैसे चिपका के कैसे लेके आई हैं। ये बंदर का बच्चा। Ka la long kaei kaei kaba sngewdanda kaba ngi la ïohi ne ïohsngew ba ka jaitbynriew Khasi ka la shah kren tohmet ha uwei u briew uba na Rithor uba wan shangkai pyrthei ha kane ka jylla ka jong ngi. Na ka liang ka rynsan social media ka la ïaleh ban pynsaphriang ïa kane ka jingshah kren tohmet namar ka long ka bym pynsngewtynnat ba ïa i khyllung Khasi la shah siew da i khun shrieh bad ym tang kumta shuh shuh ruh u la kynthoh ba wat ïa ka snam jong ki Khristan ruh ka dei ka snam rong ïong. U la pynksan pat de ïa la ka jong ka jaitbynriew ba ka snam jong ki Hindu ka dei ka snam rong saw. Katei ka jingkren ka jong utei u briew ka la long kaba ktah mat ïong haduh katta katta ïa ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Na ka liang kiba bun ki la pynpaw ba kim sngew ïahap satia ïa ka jingkren ka jong une u briew. आपके शादी होने के बाद ऐसा ड्रेस पहनता? हाँ, हम लोग खासी ऐसे ही पहनता है। लाइक, मतलब ये किसी ने पहना है तो मेरे को ट्राई नहीं करने का। अच्छा, हाँ। उसका शादी हो। मेरा भगवान है, आपका यीशु है। हम अलग अलग हैं। आपका खून काला है, मेरा लाल है। आपका खून काला है, मेरा लाल है।